Nga pedang soba ya pi ki parlo ki bijustanat ban pa ya ka video ha kani ka channels. Hadien ka jingkylli ya ka shot Lionel Messi. Hangne ngin ya peit kaei ka jiong une player na ka mai ka vi hafa. U Omar Azili player na ka club Makavi hafa ka badai na Ru Israel. Hashwaban ya kun persya ya ka PSG halaying ha ka Champion Leagues. Ulapan ban keleng ya ka jersey Lionel Messi ban unema JR. Ha kane ka jing ya kun ka mai ka vi hafa kala sharem da laila iwe kol ha ka PSG. Omar Azali ha kane ka jing le kai ulami madan tang hadu nyo pon reu minute. Kumta Omar Azali hadin bolo kli ya ka jersey lane ya ka shot jong Lionel Messi. Lengba ka Instagram account jong ula ong kunne. Parlok tangkine ki kubor ngin sa kendu hakawai pat ke video kublay shibun.